Usab Divisional Officer SDO Karini Call Civil Subdivision uba WBM menta kasi ulaplai peba ya kawai kali bolero kabade jongkan nong kadai nong tawa Integrated Village Cooperative Society Limited hak jelang hak senong nong na Southwest Kasel District. Kajing temu jongkan nong kadai nong tawa Integrated Village Cooperative Society Limited banbu ya kani kali kelong ban ajerap ipa nong sang senong hak kabade bat kwakit kaba nak menta kitiar jingdon kam jongki kum kisensar kadobilat bat kiwi dia. Haba keren hak jelang ba abia mula kentu ikut society bakin sayo ban pentulun ni kakam nang ni skmat kidai bandan kejite lang kejelong kawai bat kumjuru kecing sung thu jumut hakiliang baro kenang ba kecing temu kan nong kabajob kebama phi kum ka society phla thau hak ni kasnong jong phi kadai ka si ka ban sa kan mau hak ba da ka jing no senyang jong phi iwei pe iwei na ki long ying hak ni kasnong phela ban penyo yang ni kali hak kerteng jong ka nong kadai nong tuwa Integrated Village Cooperative Society kane kadai ka kali ke jong phi wa mentan sipangila de ban khap ribon kadai ka dedications bla IT dak society nakamata society bat nakamata jong phi ki pai ba jong ni kasnong haba kane ka kali kan ai ka jing chakri ka babhatam nakipor kisipor kidon kita ki cooperative society lene ki kinja organizations ki kinja clubs ki basai mi ki baki nongseng ki seng nakamata ki jing tumu ko ba henrei leda me pi kum ki nong kit kam ki nong punya kam kilong ki batlat katu ka seng kan long no ke balong inaktif ke bom terekam bat don ru ki bala du sendan ke bala jano rehang ni nong kadai nong tua kane kasih pemeta ka sakhi bat ngi iru bamapi kom kinong sang snong nando pa pising sengi kinong society piseng na kabranga da kanhon ka barit suki kidong ka jing seng thu bapeleng kinong society kolong ka banwanra ya ka jing mutoy banwanra ya ko roi ka par ya kayo ka kot akisnong itaw barok ka wegisnong kilay isnok tilang namar kata hakano ka society hakano ka sentro mo sa bah ngide bandan ka masim bani trelang rangkat ngide bandan ka masim kajing yaisha kajing sa thu jingmut hapeng ki pra mambar la dangim don kajing yaisha la dangim don kajing trelang kanwanra ya kajing pa ipra hapok ke society kinong ilam jong phi hang ne gidan chairman gidan secretary gidan member executive committee kitrei om na gamta jong kisimet ndre kitrei na gamta jong phi ki pai ba chania haki makiro ko chania api khna mangila ban petelun ya ki kam jong society